Chief Executive Member ka KHADC ba penyat sings im hakasingi balang ulakan tho bagajinya ki belayalam do President ka Voice of the People Party ba Arden M Basaimat House nem ahja khatsan ban persha ya ka jing pentri kam ya ka building bylaw da ka muda kadai ka baklam poi shanu katkum ka jing ong ka jong u ki jing ki bami habaya de bet ka building bylaw kadai ka blapen bet hadin ka jing shimti jong ka sarkar senrap Meghalaya Democratic Alliance bayalam da ka NPP ya ka Borsen Shar House nem ahja khatpra Habai keren mekinong to kubor uba pinyay ulaong bagajing ki persya ya kemuda balayalam do Presiden meminta ke VPP ba Arden Basaimat hakapor jang ke sarkar u Dr. Mukul Sangma House nem ahja khatsan kadai namar kajing dor palat jang ke building permission building cess labor cess bat kiwe Hendai kini kajing ki kam shimla po shanu ru Ulang badai tat hadin kajing shimti jang ke sarkar MDA ya ke Borsen Shar House nem ahja khatpra berhakapor bolong Menteri Kampen Roysor uba Hamlet Sendoling ya ke building bylaw kemuda hawaja khatsan lapin sangeno pada KHADC pada artli KADC kila yo bor lang kum kinong Menteri Kam ya ke building bylaw Baros kata kadon ka jing sio pihak bensutu balai kami kenika jing Menteri Kam ya ke building bylaws da KHADC kadai house nem arja khatsan da bikin mau ka jing ki muda kumapi tip ka jing ki muda house nem arja khatsan bala alam da Presiden jong ka VPP pemerintah ka ba hatu kapor kadai ka sarkar jong Dr. Mukul kum CM ngiru ngiladon menta baniki ba kamdei kemudah ke ban implement ke building bylaws hapo sor bat kapsor hak master plan area but kajing yakhi jong pai ba tu kadai be na kajing he plat kador ban hapsiu ke building permission ke building cess ke labor cess kiwe te ngi ipat ba katu jing yakhi kampoi she te data ondalawan ke ni ka sarkar MDA meminta how arja khatra haka bakut jong snem kila notify po ba ilong minister iba Hamlet Doling la notify no ya ka building bylaws jong kemuda jong arja khatsan but la notify no ba ka KHDC kan long kawai ka implementing agency habai day baka implementation ya ka building bylaws te habai day bakata nakalyang jungi kamton ka jinsio ka bahe katu kat ni ho ngam khlamra nanta ki slap kat no bade mensio Henry kla epher bunsha nakaba ka sarkar ka bare menshwa ha arja khasan ka phasio ki paiba te kani kalong ka ka ba jimentoi paiba hakoi kalyang ka jinsio ka ba arpat bakin yo ki yeng ki baskem ban like na ka jing mensau khamtam bakani ka jaka kumla yo semua mentat ba kren i DCM baka deka prone area nam tau jumai lese kum kita bangikwa ban warla ke safety nakam taki nok